Bentang kasngi khandai terik unai wing arhajar arpulai penbenau menteri rangba kajela ukon rat ki sangma ya ka Meghalaya gim kabasan jong usnem arhajar arpusau kaban salong hapo tura ya kaban sedang nadu ka khatsan terik hadu ka arpeu terik ukala lengkot jong usnem batmai arhajar arpusau ya kabakane ka Meghalaya gim om shamlala ban penlong haus nem arhajar arpulai lapin kendria no shaus nem arhajar arpusau Balapan benal paru ya kajaka kaban salong haus nem arhajar arpusan kaban salong hapo jawai. Hakani ka Meghalaya gim kindon shibun ki jingale kai kum ka basketball, ka football, ka cycling, ka karate, table tennis, bat ki wei de. Kum ka jingpli ya kalat ka lenti, bat ka kabu ya ki kun samla jong ka jela Meghalaya, ki bedoni ka jing snow it bat ka jing snow tenat, bat ban penkiu shushu ya ka kamele kai sports hapo ka jela.